Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, te hakan ka video nga wan biang sepi namar bangai I haki kubor. Baki don ki breu ki balik ben ki kelung mar sendep kha. Kadon kato ka kies hari boy district. Ngatrai ka de haki tan mau hati. Hakaba ka we ka long kemi ngalaban ong namar ba kala khakun de. Kala tep im nyalai jong ikun hapok khandau hajan ka school. Don bok pat ba udon utu khna school ya kaba ula klong ya iklung ya kabaka kemi kala tep hapuk khandau nakalian kajangwa nga aji ngaro yutu khna namar lada umdon utu khna school kan jayu ya ito iklung ila banyap kumtang ai kajingaro yutu u khna school ubala klong ya ito iklung nga dawa ya kibor sarkar baki de banai awat ya utu khna school namar ba ulala ban penim ito iklung ulah sei ya iklung ya kabaka kemi kala tep hapuk khandau kato kade kabuar kaba phla ka jung blai ya kaba ulale ya itu iklung ban pen im itu iklung lada umdei kabuar ka jung blai lada ublai pen ya kendu itu khna school ubala klong itu iklung ngatrai itu iklung in sujap hapuk khandau namar baka kemi kala tep hapuk khandau te ndrei kato kade ka buar ka phla jung bulai ya kaba ulale daka buar ka phla ula penya kendu ya uto khna school ban klong ye khlung hapu khandau te kala donru kato ka jingja ngasngau kade ha kithan umpling nga sngau katkum ki khubor ya kaba ka kemi kala bret ye khlung mar sendep kha hajan surok te don bok pat ba lalapno ito ikong ya kaba ila simti ye ito iklung katoru kade ka bor phla ka jung bulai ya kaba ubulai ukwa ban penim ye ito iklung jena kalian ka junga ngadawa ya ki bor sarkar ba kide ban penstom ting ya kine ki breu ki ba bret khun nadu ka kemi hadu ukparu de ban watbet de ban penstom ting omdei ban ailat ya kum kini kibreu namar ladapi ailat kamut kan sedang janang ne sakmat namar bapi ailat te ki ken be baka anja telot ken dewan penstom ting ya kine kibreu ki babrat khun penstom bat kemi bat kapa ki khahi hakapuar baki ya enjoy hakapuar baki ya songlok pat ya sutanat bha nrei andala khakhun pat ki subret kai ki penyap kai kum kini kiaj bro nakaliang kibor yang kaan kim deban sha ki deban penstom tinge ki deban le tinge ya kum kini ki bro ki ba bret kai ki khun ki ba tep kai puk khandau kane kade ka buj penyap te lada kam de ka buj penyap balai ken su tep kai ken su bret kai ya ki khun ba dang su dep kha ki bro ki bom don khun ki kwa khun katba kini ki ba don khun pat ki tep kai hapuk khandau ki brat kai ha surok deban le ting ya kum kini ki jaj bro ya sotenat ya kwa tang ban ya songlok nrei ya ki khun pat kim kwa khun ki sukwa tang ban ya songlok telada kum ta phi use daki contraceptive method ken dara phim kwa khun use daki contraceptive method use daka natural method ka don kabut katrek kumno ban nom penyuk khun le kum taru wat nom penyap kai ki khun wat nom bret wat nom tep kai ki khun apu khandau ka sarkar kade ban le ting deban penstom ting ya ka kemi bad ukpa jong kini ki khlung namar ba inut banle yakum kine ki kam runar namar kine ki kam runar ki kam bret khun ki kam tep ya ki khun ye khlung hap khandau kade ka kam runar ka basir khai kade ka kam penya bru te phi
Kamtam kato ka bro ka tiap itu kelung hapu kendau. Kadai ka company bro. Kato kadai ka murder case. Ada kamdai ka company bro. Balai kan setiap hapu kendau. Lada jaba uto khna umlap. Tada uto khna kelung itu kelung inyap. Kumta na kalinga juga nga dawajur. Nga kentu jur ya ki bor juga an. Ba ki deben penstom ting ya ka kami badu kupah jong kini ki kelung. Kenang ba ki to kelung. Kenyo ya kata ka justice. Kenang ba ki weru ki badon kum kini ki jing mut snow. Ken septieng ken. Omdai banailat ya kini ki rudakai. Nga ong bet kide ki rudakai. Namar ki sotanat tang bane songlok. Bane enjoy. Nrei ndalak hakun pat ki kwa ban penyap ki berat kai hasurok ki tap im hapu kendau kum kito ki rukom le nagaliang joka an kam dai bansa kadai ban penstom tingge dia tangkat ne ngam kwa ban kran jrong kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siam biang hai ki bebet ki video